Kakenhuan jong keseng FKJGP hapa kejeng lamu Presiden uba Dundee Cliff Concert badu General Secretary uba LD Newton Lingdo. Kilekendo yo Chief Executive Member ka KHADC banai jeng kerjaan bad banai kejeng trailang hadian baga council kelasya megarai ban penklan no agi an jeng dor barsnong kenang bagian la bantek lakam megajeng wan rungker thep kibreu benabar kejela hakisnong kitau. Uba Dundee Cliff Concert ulong bahaduk mentah kampat don kaan bantek lakam migi bawan nabar bat keseng kesengokya bagi don ki katukannya kibreu ke benabar kejela kibrang syuwan dan shitayo ni shibnai kejela hendrei kelayo rung kerteng hak electoral roll bat kani ke bo ekejat benreo ke jengma ke bakrau kamtam habadon ki constituency haga district East Khasi Hills ki balabon di ki weipat kejat benreo bat ki don bentah ke banjit ki nong mi kemat bat on don syu ki nong mi kemat ki ban keren na ke bentah ke bahakamyat jong kejat benreo namar la penjob election ki de kita ki weipat ki buan nabar Uni undang ilam ke FKJGP ulong bag jengma ka abru kejat benreo hak baydai bat ka khayi pateng bat ka senggal pensengau hau Chief Executive Member ka KHADC bak ka council kamdai banai trading license thamai ya gibreo ki banabar lada ki trai muluk kilala ban trai ki kam bat khamtam ha bagi kena khasi menta kim khimi lenti syu ki kam sarkar ndai kidang wat kilat klenti ban seng ya ki kam lajong Ulang ru bag keseng kadap dah kejeng sokya halor kejeng ngop kisamlah kejeng di ki besneu kum drugs bad keseng kele kentu ya ka KHADC bag kadai ban betha kirang ba snong ban snai ki an ki bapaka ban la ban tek lakam ya ki khon samla kadung kejeng lingba kilak patai khobor ba nakaliang jong ka ni ka isi ka menta jong ka KHADC kidang kejeng temu ban pen klan ya kita ki an lingba ki da bosnong ban tek lakam ya kejeng wan jong ki beriu ke banabar syak ni ki snong kita ko jongi tengok sko bakadi kamram jongi ko seng bangin wan banyak kendu ya ki yo CM bat kamju ya ki EM jonga ni ka isi banyak jeng pensai khendian namang i ba hoi lada nginya kran menta lada kanu ka jeng tmu ba manra ka ai man te lakam namenta ka jeng pha jonggari ba jabin ri wa thrai dong kam hi banyak kersan ba ban ajing kersan Tina kalian jaga seng hani kapor nila yo ban pensgo leng bau CM bat ki em jongki ye kata ke jing temu ko jongki bakinya chakman halor ban te lakam ya ke jingwan bahai snong jongki beriu dakawi ki jala shani ki jala jongi te namar ni sko ba belengi ni simkhai kan ni namar ni tip ba lada kum ka jatmen rio ni la sha ban defeat ha ka ni sha ban defeat politically kemo tinang wei te kamut ka kadi jengma ka baap yang ikung jat rio nama hadu mentang pat don kata ka an ka bakhlan ban te lakam ya ki brig bawan abar nama ka jeng sngokhya ka jengi kalong ba hadu mentang menne teng ki brig berangwan tang sisngi arsingi sitio artiau sibnai arbanai ka yo ban ruh pok ka thop ha ka thop jong ka ka electoral mo ya ka ba kinyo etakala ban jit ya nong mikman Kumbagi i mentahi po East Khasi Hills te kidon kumba South Centrally ki constituency keba la ima ba yang ikum ka jait ben rio nama beliu kila abun pala te ki jait ben rio ki bayadon mata kan jit yakin nong mikmat ki jongi dena takada hi kalong bangi sokhya bangi ngit scam bala lara dei sisa kata ka jing simkhya jong ka desconsel nama ki snong ki thao ki hap ka jing pet ki jongki dengan ngit scam ba kanyada shibun yang ikum ka jait ben rio te takada ngong bang kalong ni long concern ba larang isya defeat politically te kamot kelakot yang ini namar numdan syu kita ki nomi khmat ke jongi ki menurut ban kran namta ka bha kamet jong ki porro persna mo jongi nen namta ka bha kamet jong ka jait ben rio nama beliu yaki la penjob pat dakwi ki jait ben rio te sakabar ngi ong politically lang ni economically larang isya defeat ha ka yok ka kon kamut kum ka jait ben rio ru kadang ke jingma te takadang ngi kran bakum na kaleng ka seng nadu bala seng ya ka seng hi ka simkhia habadi ba kaleng kani ka jing issue trading license jongka jongki diskonsil ba fair ni ke jala ka jongi ti komju mentar ngi ban beng ya CM ba da kalong kumum no om de ban ala shu ban issue ya trading license ba ki bathamai ya ki we ki jaj ban riu banabar namar liu ka ni ka defeat ya kata ka spirit jongka ni ka KCC ba komju ru ya ka ni ka trade by non tribal acts mo de na takada ngi ngi kentu beng yu namar ba bun menta ki kena khasi ki jongi kiba kim khmi anti syu akam sarkar re kidang ya dan kidang wat lat kumnu ban seng ikam lo jong re bun sien hi ngi i ba kisha ban remno ha ka jing tmu ko jongki dei na kadao ba kini ki bri bawan nabar de ki yo suk ya ka tring lasen ko jongki komot ki bri ko jongi ni ki kena sama jongi ki namlak ban compete bat ki
di kemju rung ikran sepang kan ka social mo ke emlang salang kombangi pej manta haman lak snong ki thau ngi babun ki khna samla jangi kila ngam haka jingsni jong drugs tiga ong ngi kentu ya ka KHDC ba lingba ka bor ka jongka kan ong ngi kirang ba snong bakin sna ki an ki kanun ki papaka balak mante lakam ki khun samla ka jongi ka jingrung jingmi pathar ki wei ki brio na wei na ka wei jaka ngathrai kanir ka nyarap hiru de halo kini lightly ki norem ni wan banyak kendu ya UCM bat kumju ya KM jongka KHDC ki khai kita ki jing ajimut jong keseng habade kan ka jing thumo ban te la kami ta ki jingon ka slap jong ni ki brio ku ban bar kam tam ni ki than khapot ki babon kini ki babat kini ki kam mai kita ki karan ban penya chnong ki mindai ki khasi hi lara ka jing kia jong ki longyeng ki long ki bakhlan kebun ka snong ka thau ka long bakhlan dei de lara ka don ka an ka bakhlan hamanla ka snong ki thau ki jongi te kemut ya ka e kata ka ngi kum kejat meri win khlan kan te ka jengbut bangi ai ka long ban nakaleng jong ka KHDC ka de ban wat kita kila lenti kat kum ka bor jong ka bala penkum mo kat kum ka riti sensyar jong ka Constitution of India bakum no bakini ki tang bakum no ban regulate ikrang ba snong hado kabadi baki paperworks bat kibun ke ka ba ngila ai ka suggestion saka KHDC bat ki kila snap hi yang iru bat makiru ki don la ka jong kita kijing temu kijing mut jumpa ka jong ki bat yang kata draft kita ong ba dakil adam kin sa ai yang ngiru banyak petlang namanta kata kai ka bala banlong bat ki bamla banlong tengi kwa ban kentu bat I mean sim ka dos konsep ya ki ya UCM bat kumju ki EM in charge ki banta papier bakin prestat ya kini khakam kai bide bot kani ka mofi ong politically ni ba ki por election borok kita ki sengro lo me kita ki national party ki jukuran ya kan tim ong jai bendel wale me tanam ta jai bendel ndai ki smi swa ban thebot pat ki babon gini ki bro ki bomdai ki jongi hi ni la manong ki kala ki vote bang ki jong ki bot ki la job election kim don gono ka jing kusie kita ki isu jong jai bendel em kata ngoi phi namar bali u kalong ba ngi su thu ka kanom no ki ong hakti nang wei circumstances compel mo komut menta lada utu kandidat wan hakan konferensi hoi tentang Ukraine Jaben Rio tentang Ukraine Jaben Rio utiang ubakran Jaben Rio usung thu ba unjob lengba kanika ka vote bang lengba ka spirit kepada mesim Jaben Rio hari Ukraine dan ki politician pat kinum Ukraine sepang ka Jaben Rio mak situ tang sengkran ka sepang ka Jaben Rio kindu vote bang jadi kata hi long hapok politik tu politician kilawan long ngami bakindan kita kibalong kibanon kiban scam ka nongrem hari bunsian hi kiba sukwa job election de long mo ya kata ngim dan kam dei hok yang abangan kentho ki hari tang maki kin skuthu ya ka jing tumu bahan ka jing tumu basni ko jongki habari bakam sanji masima hari kumbok ong manta kalong ba bunsian kibrio hi kiban kran idri Jaben Rio haki jaka bala bun khla jan kala sem jing ya ba laj no astang da kadang ke jing apat apa deng khla jan te kam dan syuk ka solid bakin libut yunu kandidat te kalong ba nakajat beri jongi la ban mi kita gi be Jaben Rio rukin job hai te konferensi te de na takadau kalong ba hoi borok kata ka along komni emdei syuk ban ong ban ngenang ai la syuk kanang kiu kan ringi di ban wat kala tonti kumno nang penhiar ke jimbun jogi niki khala jat hai te konferensi kade kata hai